Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ka khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Umrupa, ryngkat bad ka Orange Nissan, Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Ki sordar jong ki hynñiew tylli ki shnong kiba hapoh ka shatri jong ka Dorbar Pyllun Hynñiew Shnong, kaba kynthup ïa ka shnong Lumkseh, Mawkynring, Mawkduk, Wah Myntait, Lumdiengngan, Lumrit bad ka shnong Kyrdeng. Ryngkat ka jingsynran lang ki nongïalam jong ka Khasi Students Union Seng Kmie, ha ka 1 tarik mynta u bnai Naitung 2019, ki la leit ïakynduh ïa u Deputy Chief Executive Member ka Khasi Hills Autonomous District Council, u Bah Pynïaid Sing Syiem, ban dawa na ka District Council ba ka dei ban tuklar noh mardor ïa ka jingthmu jong kawei ka longkmie ba la tip kyrteng kum ka Kong Manosha, kaba la thmu ban die ïa ka jaka ka Raid kaba ïar haduh 400 acre sha ka tnat shipai Border Security Force. Haba ïakren bad ki nongpathai khubor hadien kane ka jingïakynduh bad u Bah Pynïaid Sing Syiem, na ka liang ka KSU la ong ba hadien ba ka dorbar ka la ïoh jingtip ba u Syiem ka Hima Khyrim, u Paiem Dr. Balajied Sing Syiem, u la ailad ïa u sordar ka tnat Raid Tynring, u Bah Aikom D Diengdoh, ban ai jingbit ïa ka Kong Manosha ban die ka khyndew jong ka Raid sha ki shipai BSF. Mar mar ki la dawa na ka District Council ba kan shim khia ban tuklar mardor ïa kane ka jingthmu, namar katkum ka jingtip ka dorbar la suba ba ka Kong Manosha ka la thmu ban die ïa kane ka jaka jong ka Raid sha ki bor shipai BSF. Ba nyngkong ha kaba ïadei bad ka jingpynduh jong u. Ha kaba pynduh jong u ïa ka sanad, na ka liang jong ngi ngi la wan buh ïa ka ban ïa ka daw balei u pynduh. Hadien kata, u Bah Pynïaid u la kular ban pynpoi noh tang shi sngi ar sngi ïa ka shithi kaba ma u la phah sha u Syiem ka Hima Khyrim. Haduh kat mynta ym pat lah ban ïakynduh. Na ka liang jong ngi ngi wan mynta sngi ka dei kata kaba nyngkong. Kaba ar ka long kaba sngewkhia tam ïa kaba na ka liang u Syiem ruh u la ai bor ïa une u Sordar Tynring, lyngba ka MOC jong u, ban die ka shnong ka thaw jong ngi shiteng, shiphew shnong. Mut na ka liang jong ngi lada long hangta ka rukom, mut ba ngi la long noh kum kita ki refugee, ki bym don trai, ki bym don jaka. Ka jingshisha kum ka jaitbynriew Khasi, ngi don la ka jong ka jong ka jaka, ngi don la ka jong ka shnong, ngi don la ka jong ka jaka rep jaka riang. Hynrei ha kane ka khyllipmat mynta ba ngi ïohi pynban ba ka jingleh jong une u Sordar Tynring, ka jingleh jong une u Syiem ka Hima Khyrim ka la long shiba palat. Te kane ka jingwan jong ngi mynta ka sngi ka mut ba ngi wan ban kylli da kaba shai ïa u Bah Pynïaid, ban phah buh ïa u ïa ka tarik kaba khatduh lano u lah ban leh ïa kata ka kam. Lada um lah, ka mut na ka liang jong ngi ki paidbah jong Hynñiew Shnong ngim don shuh ïa ka jinghun ban shu ïa shong kli kti. Imat ngi la hap ïa ban ïa pynpaw sha ka pyrthei ruh da ki paidbah jong Hynñiew Shnong. Kata ka jingthmu jong ngi ki Hynñiew Shnong, jingwan jong ngi ha kane ka sngi mynta. Baroh shi katta hooid na ka liang jong ngi, ngi la don kata ka jingïaishah. Ba ïakren bad u Syiem, ba ïaishah. Ngi na ka liang jong ngi ngi ïaishah, ngi ïai ap. Ka jingïakynduh jong ngi bad u Syiem haba ïadei bad ka synshar khadar ka shnong ka thaw, ngan shu ïathuh lyngkot khyndiat. Naduh u snem 2011, ka mut haduh u snem 2016, ka la long 66 sien kata ka jingkynduh jong ngi. Te haduh kat kita ki snem, te na ka liang jong ngi ngi kwah shuh ban ïakynduh ïa u Syiem. Ngi la wan direct shane sha Council ban kren ha kaba ïadei bad ka synshar khadar bad ka bor kaba u kup bor kum ka shnong. Katkum ka jingshisha, kumba ngi tip, baroh ki ngi tip ïa ka synshar khadar. Te ngan shu kren lyngkot khyndiat, ngan shu batai ïa ka rukom long ha ka shnong bad ha ka raid. Te ha kaba ïadei bad ka synshar shnong, synshar thaw, ba mut ba ïa u rangbah shnong, kumba phi tip, la jied hi da ka dorbar shnong. Te ïa u sordar raid, haba don kata u sordar raid, ka mut hap ban jied da ka dorbar raid, katno tylli ka don ka shnong ha kata ka raid. Hynrei ngi pat ngi shu long, une u Tynring pat u shu long beit ba shu pynkup bor u Syiem ïa u Tynring ban pynlong uta u sordar raid khlem ka jingjied jong paidbah. Ka mut kam dei tang katta ruh, ka mut ba ka dei tang na u snem 2000 shaneng. Te sa ki mei ïeit mei dot jong ngi mynshuwa kiba la leit shadien, balei ym don kum kata? Balei ba ki la don tang na uta u snem? Kata kaba pynlyngngoh ïa ngi bad kaba pyntynjar ïa ngi ban hap ban ïa khih ban ïa khun paidbah naduh kine ki 2000 haduh kat mynta. Ka mut kane ka jingleh jong kane ka raid ka dei da ka jingtip jong u Syiem. Ka jingai bor u Syiem na lyndet sha lyndet ban pynkup bor ïa une u Sordar Tynring kum u Sordar. Ka mut haba don u Sordar Raid, ka mut ki sngewthuh ba ka Dorbar Raid ka dei ban don. Ka pynlong kumno une u Sordar? Une uba mynshuwa u dei u Wit Nongrum, uba pynkhih nyngkong ïa kane ka shnong jong ngi. Te uba ar, uba mynta? Uba ar u dei u C. A. Diengdoh. Uba lai mynta u dei u Wording Nongrum. Te ka mut na ka liang jong ngi te baroh hynñiew shnong haduh mynta ngim nym ailad. Wat la da dei ba la kup bor da u Syiem ïa uta ruh, ngi pat ngin hap shim katkum ka riti dustur. Ïa kane ka por kumba ngi ki nongïalam jong ki hynñiew tylli ki shnong kiba hap ïa kine ki shnong kiba harum, ka Lumkseh, ka Mawkynring, ka Mawkduk, Wah Myntait, Lumdiengan, Lumrit bad Kyrdeng. Kine ki hynñiew tylli ki shnong ngi la mad shibun ki jingeh, kaba ïa kine ki jingeh kiba ngi la sdang jong ka hynñiew tylli ki shnong ngi la sdang naduh u snem 2000, da kaba ka jingwan thombor, tang ba ka jingwan thombor jong une u Sordar Shnong Tynring. Namar ba ha ka snem 2000 ka la mih tang ba ki kot ki sla ka jong u, ha kaba la khang tang ba ki kot ki sla ka jong u na ka bynta ki NOC bapher bapher, ïa ki development bapher bapher. Wat ban shna ïa ki ïing mane u la khang syndon ba kine ki shnong kiba hap ïa kine ki hynñiew tylli ki shnong kim bit ban shna ïa kino kino ki development kiba wan na ki bynta kiba pher bapher jong ka sorkar khlem da ïoh ïa ka NOC napoh u Sordar Shnong Tynring. Te hadien nangta pat, hadien kane ka jingwan jong ki, ki la pynkylla noh sha ka Raid Tynring. Ki pynkylla noh ïa ka seal jong ki na u Sordar Shnong Tynring sha u Sordar Raid Tynring. Hadien da ka jingpynkylla jong ki sha u Sordar Raid Tynring, ka la don ka jingïakla shaphrang ka jong ki ha kaba ka jingmih jong ki namar ki hap ha ka Raid Nongkrem. Namar ka Tynring ka hap ha ka Raid Nongkrem, ma ngi ruh ngi hap ha ka Raid Nongkrem. Hynrei ha ki khyndiat por pat ki pynkylla noh sha ka Snat Raid Tynring. Te kata ka dei ka jingpynkylla jong ki na ka por sha ka por. Te kumba ngi wan pat sha ka phang ha kaba ngi wan ha kane ka jaka, ka long ba ngi ïoh ïa kane ka jingtip ba dei ha kane ka u bnai ba mynta, ha ka 7 tarik bnai ba 6 2019, ha kaba kane ka briew ka Manusha Warjri ka la wan ban pyrshang ban thew ïa kane ka jaka kaba hap ha ki lai tylli ki shnong. Kata ka dei ka hapoh ka Kyrdeng, ka shnong Kyrdeng, nangta bad ka Mawkduk bad ka Lumkseh. Ka Lumkseh ka hap ha ka East Khasi Hills bad kine ki ar tylli ki shnong, ka Mawkduk bad Kyrdeng, ka hap hapoh ka Ri Bhoi District. Te hadien ka jingwan jong kane ka briew, na ka liang jong ki nongïalam shnong ryngkat bad ki paidbah baroh jong ki shnong jong ngi, ki hynñiew tylli ki shnong, ngi la tur sha katu ka jaka ban khang pyrshah ïa utu ka briew. Hynrei kane ka briew ka la pyrshang jubor ban thew ïa katu ka jaka, hynrei ngim ailad ïa kata. Bad hadien pat ka la kyrpad ïa ngi kum ka hynñiew tylli ki shnong ban don noh da kata ka dorbar, ka jingïalum lang jong ki paidbah jong baroh hynñiew tylli ki shnong. Te ngi la pynlong ïa kane ha ka sngi kaba bud, ha kata ka 8 tarik ngi la pynlong ïa kane ka dorbar. Bad da ka jingïarai lang jong ki paidbah baroh, ngi angnud na kane ka briew, na kane ka Manusha Warjri ban ai ïa ki kot ki sla jong ka. Te kane ka briew ka la ai ïa kine ki kot ki sla ka jong ka, hynrei ngi la ïohi hangne ba ïa kane ka power of attorney la ai ha kane ka briew ka dei naduh 15 tarik u December 2009. Hynrei kane ka jingthew ka jong ka ka dang ïai bteng haduh mynta. Naduh 15 tarik bnai ba 12 2009 ka la sdang ban ai ïa kane ka power of attorney ha kane ka briew bad ka dang ïai bteng ïa kane ka jingthew. Bad kane ka jaka ka kot haduh 400 akar. 400 akar kane ka la long ka jingktah kaba khraw ïa ngi kum ki nongshong shnong kiba don hapoh kine ki hynñiew tylli ki shnong. Namar ba hooid wat la da kam ktah ïa baroh ki shnong, hynrei ngi don ha kawei ka lynti lane ka kynhun ka jong ngi jong hynñiew tylli ki shnong hapoh ka jingïalam jong ki rangbah shnong baroh hynñiew tylli ki shnong. Te sa kawei pat kaba ha ka jinglap ka jong ngi ba ïa kane ka briew ym dei tang kane ka 400 akar, ka la don sa kawei pat kane ka hapoh ka shnong Mawkynring. Hapoh ka shnong Mawkynring ngi la ïohi lang ba ka notice hapoh ka DC East Khasi Hills, ha kaba da kane kajuh hi ka briew ka la shim ïa kane ka power attorney ka jong ka ha kyrteng jong ka ha kduh 232 akar. Kaba mut hangne ka mut la long kumba 632 akar. Ka mut ba lyngba la ai ïa kane ka power attorney ha kane ka briew. Bad kane ka la long shisha ka jingktah kaba khraw na ka bynta ka shnong ka thaw ka jong ngi, bad ngi sngewthuh ba hangne lyngba kane ka jingïoh bor ka jong ka lyngba une u Sordar Tynring, bad ha kajuh ka por ka jingai bor jong u Syiem ïa u Sordar Tynring, ka la long kaba pynlong ïa ngi kum ki nongshong shnong ha katu ka jaka jong ki hynñiew tylli ki shnong ban long noh kum ki poiwir. Lane kum kita ki briew kiba ngim don jaka ngim don puta, bad ma ki hi ki long ki trai, bad ma ki hi ki lah ban die wat ïa ki ïing ki sem ki jong ngi. Kata ka dei ka jingktah kaba khraw. Bad sa kawei haba ngi phai sha kane ka jingdon jong kane ka shnat Raid Tynring lane ka Raid Tynring kaba ki ong na kawei ka por sha kawei ka por ki pynkylla. Bad kumba ngi la peit ha kane ka bill, kane ka bill 2018 kaba kane ka District Council, kane hi ka office ka la pass ïa kane ka District Council ïa ka bill ka jong ka ba la list ïa ki raid baroh kiba don hapoh ka Hima Khyrim. Bad hangne ngi tip shai bad ngi i shai na dong sha dong ba kine ki raid kim don hapoh kane ka shnat Raid Tynring, kam don hapoh ka Hima Khyrim. Bad ka dei hi tang ka jingpynmih jong u Syiem lane bad ka jingïamynjur jong no re jong no. Namar ba ha kane ka list jong ki raid ki don kine ki hynriew tylli ki raid kiba na khmat ki raid kiba heh, na khmat ki raid kmie jong ka Hima Khyrim. Ba la don ruh sa ki 34 tylli ki raid kiba rit barit. Bad kita ki raid ki dei ki bynta kiba pher bapher ha kaba kane ka Hima Khyrim ka don ïa kine ki raid. Bad ka long kaba lyngngoh haduh katta katta ba kumno kane ka shnat Raid Tynring ka mih, bad ha kano kaba lyngngoh ka long ba kumno shiphang yn mih kata ka raid, shiphang yn mih ka shnat raid, shiphang yn mih kata u sordar shnong. Bad sa kawei kumba la kren i Rangbah Shnong Wah Myntaid ba dei i Vice President jong ka Dorbar Pyllun Hynñiew Shnong jong ngi, ba haba ngi jied ïa kino kino ki nongïalam kiba ha khmat, sa kum ki rangbah shnong ngi donkam ban jied da ka shnong. Haba ngi donkam ban jied ïa ki sordar jong ka raid, ngi donkam ban jied da ki paidbah jong ka raid hi baroh kawei. Dei kaba lyngngoh ka long ba hapoh Tynring pat lah hi ban shu jied lane ban shu kam hi da lade ïa lade ban long u sordar jong ka raid khlem ka jingjied jong ki paidbah. Te ka jingwan jong ngi ka sngi kane ka long ba hadien ka jingwan kynduh jong kine ki rangbah shnong, ki hynñiew shnong ba kynthup kine ki thaiñ Lumkseh, bad kine don ki shnong kiba hap ki thaiñ Ri Bhoi. Haba ïadei bad jingai NOC jong u Syiem jong ka Hima Khyrim ban pynkut bor ïa ka shnat Raid Tynring, ha kaba ka ai bor ba ka lah ban die ïa kine ki jaka, ïa kine jaka kaba ki hap jong kine ki hynñiew shnong. Te kumba ngi ïoh jingtip ba na ka liang ka shnat Raid Tynring ka la pynkut bor kata ïa kawei ka briew ha kaba ban tyrwa die kane ka jaka. Te hadien jong ka jinglap jong ki nongkit kam shnong jong ka thaiñ Shathae ha ka por ba ki wan ba kane ka briew ba lehse ka dei ka agent ba wan thew ïa kane ka jaka, mo, te la lap la kine ki nongkit kam shnong bad la khang ïa ka ba ki nongsurvey ïa kata ka jaka. Te hadien ba dep khang ïa kata, na ka liang ka shnong, kine ki nongkit kam shnong jong ki hynñiew shnong ki la ïaleh ban pan ïa kane ka kot, lehse, mo, ban shisha ïa kata ka jingkam trai jong ka ïa kane ka jaka. Bad la ïoh ïa kane ka jaka ba ïa kane ka kot ba la pynkamti da ka shnat Raid Tynring sha kane ka briew ba kane ka jaka kaba kot haduh 4 akar. 400 akar, ma, 400 akar. Te lehse ba kane ka lap, kaba bym lah ban long ba ngin lah ban long ban shu ban ong ban peit ba kane ka briew ba kan don jaka haduh kane 400 akar. Hi, kaei ka jingthmu pat jong kane ka briew shnong dat pat ban ïoh ban don kane jaka 400 akar. Ka dei ka jingthmu ban kong ban tyrwa die ïa kane jaka sha ki tnat shipai. Te na ka liang ka seng, haduh nyngkong ki sngi hi, bun ki bynta ïa ka jingthmu jong bun ki briew shimet ne ki bun ki shnong ne ki hima ba thmu ban die kine jaka sha kine ki shipai. Ka seng barabor don beit ha ka nongrim ba ki pyrshah ïa kine ki jingdie ïa kine jaka kiba hap hapoh ka briew trep sha kino kino ki kynhun ki jong ki shipai. Te kaei ka Ka jingdawa jong phi na une u. Ka jingkynduh mynta sngi ïa ngi, ban kynduh ïa u Bah Pynïaid ka dei beit halor ba ngi dei ban bud dien bad ba dei ban khot ïa kine ki, ïa ki syiem, lane ïa ki syiem, ïa ki hima, lane ïa ki sordar. Bad kumjuh ruh bad u dei ban phah noh marmar ïa ka shnong Raid Tynring ban shim noh ïa kane ka jingai ka power of attorney ïa kane ka briew. Ha briew kane ka jaka 400 acre. Bad ka jingkynduh jong ngi mynta sngi ka pynïaid ka dei kan long ba na ka liang ka seng ba ka dawa ba da lei lei ruh em ba na ka liang ka seng ngin tu ïa u Bah Pynïaid ban khang lad ban amai lad ba kum kine ki jait jaka long noh ba lehse la ka don jur noh jur thmu na ka liang ka hima ne na ka liang ka shnong ne ban ai lad ban die sha kine ki sipai.